Wat leit pyrkhat ba ha pyrthei don bun bah ki rang, lait uwei ïoh pat da uwei. Hynrei em. U Khra shisien ba u la hap u la pait. Bad shisien ba u la pait, un ym lah shuh ban pynbha lane ban pyndait pat ïa u. Ki khun samla kynthei ruh ki long kumta. Shisien ba phi la bakla na ba sdang, la shitom ïa ka jingbha ba kan wan phai biang. Na kata ka daw, ko ki khun samla, lada phi kwah ka jingim lane ka lawei jong phi kan long kaba suk kaba kmen bad kaba dap kyrhai, wat tur ruma, wat leh kyrkieh. Peit bad bishar bha shuwa ba phin lait na ki jingeh bad ki jingbabe kylla. Wat hun, wat shaniah tang ïa ki jingithuh kaba na ki social media. Namar ha ki social media phim lah ban ithuh pura. U dei uba naei, u long uba kumno, uba sniew ne uba bha. Ban ïa ka dur lei nai kren. Ba sniew dur katno katno ruh ha social media ki lah ban pynitynnad bad ban pynbha briew. Lah ban ong, 90% ki kam thok ki kam shukor.